ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ba U Blei u don ka jingïeit kaba khraw ïa ngi, naba ngi long ki jingthaw ki jong u, ïa kaba u la buh bad u la pyrsad da la u jong U Mynsiem, ba ngi lah ban ïaid ban ïeng, ba ngi lah ban im ha sla jong kane ka pyrthei, bad ba ngi kum u bynriew ngi long ki kynrad jong ki jait jingthaw baroh kiba U Blei u la thaw ha sla jong kane ka pyrthei. Namar kata U Blei u kham ïeit kyrpang ïa ki briew. Ngi sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Hynrei halor kane ka jingïeit ka jong U Blei, kine ki sngi ki por kiba ngi im mynta, ki long kita ki sngi ki por jong ka jingkylla kaba long markhongpong, ba kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh, ngi ïaleh pyrshah ïa kaei kaba U Blei u kwah. Ka nem Satanic Church ka dei kata ka jait nem kaba haba ki thung ïa ka diengphna, ki thung da khongpong. Ngi thung ïa ka diengphna ka jong U Jisu da kaba pynïeng, hynrei kine ki jait nem pat ki thung ïa ka diengphna da khongpong. Ka jingpynkhongpong ka jong ki ïa ka diengphna kaba mut ba ki hukum ki jong ki kiba la thaw ki dei kiba khongpong. Kata ka mut ba, ngan shu ai nuksa kawei. To ïeit ïa u paramarjan jong me. Kata ka dei ka hukum ka jong U Blei uba ngi shakri. Hynrei ka hukum ka jong ki pat ka ong, to bishni, to pihuiñ ïa u paramarjan, kaba long marpyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong kaba pyrshah ïa U Blei. Namar ba ki kwah khnang ban pyrshah ïa U Blei. Kane ka dei ka bor ka jong Soitan. Ka subject kaba ngi don ha kane ka por ïa kaba ka district ka la buh ka long, wat ïaleh pyrshah bad ka jingbitar U Blei. Te nga kwah ban buh ïa ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab u Nahum, u nongïathuhlypa. Kitab u Nahum, lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 2. Ki ktien kiba ong kumne: U Trai u long U Blei uba thut shen bad u pynhiar kput. U Trai u pynhiar kput bad uba dap ka jingbitar. U Trai u pynhiar kput halor kiba ïaleh pyrshah ïa u. Bad u buh dyngkai ïa ka jingbitar ïa ki nongshun jong u. Kine ki long ki ktien kiba u Nahum, uba long u briew jong U Blei, ha kaba u pyrta ha kawei ka nongbah. Kata ka nongbah ka dei ka shnong Nineveh, kaba don ha ka ri Assyria. Hadien ba u Jonah u la dep ban ïalap bad ki briew ha ka nongbah Nineveh, ki la kylla kaba mut. Bad hadien ba ki la kylla kaba mut ruh, ka jinglong ka jingim jong kane ka nongbah ki phai pat sha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Haduh ba U Blei u la sngewsih bad u la bitar ïa ka jingleh ka jong ki. Namar ba ka jingleh ka jong ki ka la long marpyrshah ïa U Blei. Ki la klet lut ïa U Blei bad ki la shim ïa kiei kiei ki jinghikai kiba bakla jong kane ka pyrthei. Ka shnong Nineveh ka la pynsngewsih jur ïa U Blei. Katkum ka jinglap na ka ktien ka jong U Blei, ka dei ka shnong kaba dap da ka jingbit snam, kaba dap da ka jinglamler suda. Ka shnong kaba don ka jingleh jubor. Ka shnong kaba dap da ka jingïalute. Ka shnong kaba dap da ka jingïaklim, ka jingïaleh nuti, ka jingai ksuid, kumta ter ter. Kita ki dei ki jait jingsngew kiba don ha kane ka nongbah. Ka U Blei u ïohi ïa ka jingleh sih ka jong ki. U Blei u ïohi ïa ka jingthala ka jong ki. Namar kata ka pynlong ïa u ban kren ïa kine ki kyntien. Lyngba da ka jingpyrta bad ka jingïathuhlypa u Nahum ïa ka ban sa jia ïa kane ka nongbah. Kim sngap ïa ka jingïathuhlypa. Namar ka jinglong ka jingim jong ki ka la ngam sha kaba jylliew, ki ong u bymman. U Trai u bitar ïa ki. Bad ka jingbitar ka jong U Trai ka long, U Trai u phah bad u theh da ka jingïap them. Namar kata para bangeit ba ïeit, haba U Blei u la bitar para bangeit ba ïeit, kynmaw, sngewthuh ïa U Blei bad um tip ïa U Blei, hangta kein U Blei u theh ïa ka jingbitar ka jong u. Ki briew ha kine ki por kim kheiñ shuh ïa kita kiei kiei baroh, tang ba nga la bit la biang, nga la hun mynta shipor ha ka jingim ka jong nga, tip shuh lashai kan jia aïu ïa nga. Ngi leh beit ba kita kiei kiei kiba ngi leh ki long kiba kordor. Wat la ngi ïaleh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei ruh, ngim sheptieng, ngim suidñiew. Hynrei para bangeit ba ïeit, wat ïaleh pyrshah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Shisien ba U Blei u la bitar ïa ngi, nyngkong u ai da ka jingtynjuh, nyngkong u ai da ka jinghikai kaba rit, kaba rit ïa ngi. Lada ngim sngewthuh ha kata, U Blei un ai ïa ngi da ka jingbitar syndon. Bad kata ka jingbitar ka jong U Blei ka long ka jingïap. Namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Bad kata ka jingïap kam dei tang ka jingïap, hynrei kaba long ruh ka jinghiar pateng la pateng haduh lai bad saw pateng. U Blei u tim kaba U Blei un ai nong ïa ngi katkum ka jingleh ïa jong ngi. U Blei u ong ïa ki khun Israel ha ka Jingkheiñ 14:11 ka ong, haduh katno kine ki briew kin ïa pynbitar ïa nga? Tad lano ruh kin long ki bym ngeit ha nga, namar kita ki dak phylla baroh ba nga la leh hapdeng jong ki. Ka jingbitar ka jong U Blei ka wan pyrshah ïa ka jingbymriewblei, ïa ka jingbymhok, ïa u bym kylla kaba mut hapdeng ka jinghikai, ka jingpyni ka jong U Blei lyngba ki jingtynjuh, ki jingsympat ïa ka jingim ka jong ngi. Lada ngim shahshkor ïa kata ka jinghikai ka jong u, ynda la poi ka jingbitar ka jong U Blei, ka bainong ka jong ngi ka long ka jingïap. Para bangeit ba ïeit, ha kine ki juk kiba mynta ruh, lada ngi phai ha kane ka pyrthei kaba mynta, kiei kiei kiba U Blei u la leh, kiba bun jait bun rukom kiba U Blei u la pynpaw, u la pyni shynna, bad kiei kiei kiba U Blei u la ai ïa kita ki jingtynjuh kiba khraw ha kane ka pyrthei. Hynrei ki briew ki pyneh ïa ka dohnud kum ka dohnud ka jong u Pharaoh. Bad ngi kynmaw ïa ka Sodom. Haba ka Sodom ka dap da ki jingpynsngewsih sat ïa U Blei hapdeng ka jingleh kiba U Blei um lah shah ban peit ïa ka Sodom, ïa ki jingleh sniew ki jong ki. Ngi tip lada ngi pule shaphang ka Sodom, kaei ka jingsniew ka jong ka Sodom. U Blei da ka jingbitar ka jong u u la thang ïa ka Sodom bad Gomorrah ha kata ka por da ka ding. U Blei u long ka ding kaba bam duh, para bangeit ba ïeit. Ka jingbitar ka jong U Blei ka long ka ding kaba bam duh. Ïaleh pyrshah ïa U Blei. Namar kata wat ïaleh pyrshah bad ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Dang ha kine ki khyndiat sngi ngi dang ïohsngew ïa ka khubor jong ka nongbah Los Angeles. Ka don ka jingïalang jong kine ki Hollywood, kiba long ki actor, ki actress, ki nongshna film kumta ter ter. Na ka bynta kata ka jingïasam jong ki ïa kata ka Oscar Award. Ki la ïa ïoh ïa kata ka award ka jong ki bunsien bunsien. Ïa ka jingkren ka jong ki, ban ki kren beiñ pynban ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ki ong ba ngi te ngi la ïoh award bunsien kumne. Uta U Blei uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, tang shisien ruh um pat ïoh award. Te hadien katto katne tang nangta, kata ka shnong ka la ing khong khait da ka ding. Kita ki nongkren lane kita ki nongïoh award ha kata ka por, ka jingriewspah bad ka jingdonkam ka jong ki ka la long kaba khraw. Hynrei tang katto katne por ki la kylla long ki bym don ïing bym don sem. Kata ka long ka jingbitar ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, namar ka jingleh pyrshah ïa U Blei. To sheptieng ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Kane ka nongbah Angeles kam dei tang kumta, hynrei ka dei ka shnong kaba ju beiñ ïa U Blei. Ka dei ka shnong kiba ban beiñ ïa ki nongïalap. Lada poi ki nongïalap, ki nongïalap ki shah thap, ki shah kynjat, ki shah kren beiñ kumta ter ter. Dei na kata ka daw U Blei um lah shah shuh. U Blei u la ïalap ïa ki ruh. Ki nongïalap ki poi ha kane ka jaka, ki la ïalap, ki la pyrta, hynrei kim sngap. Namar kata U Blei um lah shah, u theh ïa ka jingbitar ka jong u. U Blei u long ka ding kaba bam duh. Hooid, ngi tip ba U Blei u long uba ïeit, U Blei u long u nongthaw ïa ngi. Hynrei kynmaw para bangeit ba ïeit, U Blei u long ka ding kaba bam duh. Wat ïaleh pyrshah bad ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ynda poi kane ka jingbitar ka jong U Blei, ym don ba lah ban khang ïa U Blei. Ym don ba lah ban khang ïa ka bor ka jong U Blei. Hynrei ka jingbitar ka jong U Blei ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Khamtam eh para bangeit ba ïeit, haba ngi shakri ïa U Blei, ngi don ïa kata ka thong ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kata ka hima ka jong U Blei ha kata ka sngi kaba khadduh. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ba ngan ym pynshitom shuh lane ba ngan ym pynduh shuh da ka um lane da kano kano, hynrei da ka ding. Mynta U Blei u la pynap ïa kita ki bym ngeit, ïa ki bym kohnguh, ïa kiba thok, kiba shukor, ïa ki nongbud ïa u Soitan, ïa kita kiba ïaleh pyrshah ïa u. U la pynap da kata ka ding kaba bym ju lip, kaba long ka dujok. Namar kata para bangeit ba ïeit, to kynmaw ka jingbitar ka jong U Blei ha ka sngi kaba khadduh. Lada ngim don ha ka kitab ka jong u, ka long ka ding ba bym ju lip. Exodus 32:33 ka ong, jar uba ïa pop pyrshah ïa nga, ïa uta keiñ ngan pyndam noh na ka kitab jong nga. Haba la pyndam na ka kitab ka jong u, para bangeit ba ïeit, to kynmaw ba ngin poi sha kata ka ding kaba bym ju lip, kaba un sa ai, kaba un sa bret ïa ngi ryngkat bad kita ki angel jong u Soitan. Hynrei katba kum kata ka jinglong eh ka jong me bad ka dohnud bym kylla kaba mut, me ïai kynshew ïa lade ïa ka jingbitar, ïa kaba ka akher ka sngi, ka jingbitar bad ka jingpynpaw ïa ka jingbishar hok ka jong U Blei, uba ai nong ha uwei pa uwei u briew katkum ka jingleh jong u. U Blei u ai nong katkum ka jingleh ka jong ngi. Namar ba ngi pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi, ngi la ju ïohsngew ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi la ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi la ju shah shkor ha ki jingïaseng ki jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ju ïohsngew barabor bad ngi tip ruh ïa ki hukum ki jong U Blei. Hynrei ngi don ka jingpyneh ïa ka dohnud ka jong ngi. Ngi don kata ka dohnud kaba eh, ka bym lah ban kylla kaba mut lano lano ruh. Katno shisien ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh ba la wan sha kane ka pyrthei, ngi la wan ha ka jinglong Khristan, ngi la ju ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei da ki spah, da ki hajar sien. Hynrei ka dohnud jong ngi ka long kaba eh, ka bym lah ban kylla kaba mut. Namar kata ngi ïai kynshew ïa lade sha ka jingbitar ka jong U Blei ha kata ka akher ka sngi ba U Blei un bitar. Ha kata ka sngi bishar ngin ïoh, para bangeit ba ïeit, ïa ka bainong katkum ka jingleh ka jong ngi uwei pa uwei baroh. Ngi ïa ïohsngew, ngi ïa sngap, ngi ïa shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei tang khyndiat por nangne ngi phai noh sha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ngim suidñiew ïa ki jinghikai, ngim suidñiew ïa ki jingïohsngew ki jong ngi na kane ka ktien ka jong U Blei. Baroh shi katta ngi ju pyneh shi pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ngi ju pyneh shi pyneh. Ngim kwah ban kylla kaba mut. Ngi kwah beit ban ïaid bad kane ka pyrthei. Ngi kwah beit ban shim kabu ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngim kwah. Ngi kwah beit ban ïaid hai hai bad ka pyrthei. Namar kata, para bangeit ba ïeit, kine baroh ki long ki jingkynshew jong ngi hi da lade ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Lada U Blei u la ïai kynshew ïa kita ki jingleh ki jong ngi, ïa ki jingleh palat lane ki jingïaleh pyrshah ki jong ngi ïa u, U Blei u ïai kynshew. Bad ynda u la ïai kynshew bad um lah shuh ban kynshew, ko ai ha ngi ïa kata ka jingbitar. Ba U Blei khamtam ha ka sngi kaba khatduh un pynpaw ïa kata ka jingbishar hok ka jong u. Bad un ai ka nong ha ngi uwei pa uwei baroh u briew katkum ka jingleh jong u. Ngin ïoh ïa ka bainong. Namar kata, para bangeit ba ïeit, kynmaw ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha sla jong kane ka pyrthei, wat ïaleh pyrshah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Namar U Blei u long uba thut shen, kumba ong u Paul, U Blei u long ka ding kaba bam duh. Khamtam eh U Blei u long uta uba la pynkhreh ïa ngi. Lada ngi ïaleh pyrshah ïa u, la pynkhreh ïa kata ka dujok kaba bym ju lip na ka bynta jong ngi. Bad lada ngi kohnguh, ngi long kiba ngeit, ngi long kiba ïaid sida, ngi long kita ki Khristan kiba shisha, U Blei u la pynkhreh ïa ngi ïa ka hima ka jong u, kaba long ka jingim kaba suk kynjai shi junom bad bym ju kut. Kine ki long ki ktien ki jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.